pule. U Jisu u long u briew, u Jisu u long U Blei. Bad ka ktien U Blei ka ong na ka shithi sha ki Hebru, u Jisu um shym la ïasyriem bad ki angel, pynban u ïasyriem bad ngi ki briew. Te U Blei u ïasyriem bad no? U ïasyriem bad ngi ki briew. Ban pynïasyriem shuh shuh bad ngi, u Jisu u la wan sha kane ka pyrthei. Pynïasyriem shuh shuh bad ngi ki briew kaba mut ïa baroh ki jingtlot kaba ngi don ha ka jingim jong ngi. Ngi don ki jingpang, ngi don ki jingshitom, ngi don ki jingpynshoi ha ka jingim jong ngi, ngi don ki jingsngewsih. Te u Jisu u la ïohmad ïa baroh ki jinglong kaba ngi ïaid lyngba ha ka jingim jong ngi. Ngi baroh ngi don ruh ki jingpynshoi har rukom ha ka jingim jong ngi. Bad ban sngewthuh, bad ban jop ïa ka jingpynshoi jong ngi, u Jisu u la shah ban shah pynshoi da u ksuid ha ka ri kynjah. Ngi don bun jait ki jingeh ha ka jingim jong ngi. Ngi don ki jingshitom ha ka met jong ngi. Ngi don jingshitom ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngi don jingshitom har rukom haba ngi im ha kane ka pyrthei. Bad u Jisu ruh u la shah shitom. Te ngi ïasyriem bad u Jisu namar ka jingshitom jong u, namar ka jingpynshoi kaba u la ïaid. Bad haba ngi duwai ha khmat u Jisu, katba ngi dang ïaid lyngba kano kano ka jingtynjuh ka jingpynshoi, u Jisu u kham sngewthuh ïa ngi. Bad ngi ong, Jisu, peit, nga don kane ka jingtynjuh, nga don kane ka jingïaleh ha ka met jong nga, nga don kane ka jingïaleh ha ka mynsiem jong nga, nga don kane ka jingïaleh ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga. U Jisu u kham sngewthuh ïa kata ka jingduwai jong ngi. Bad haba ngi ud, haba ngi nam ha khmat u Jisu, un sa pdiang ïa kata ka jingeh jong ngi, bad un sa pyllait lut ïa ngi. Kane ka long ka jingmyntoi haba ngi duwai ha khmat u Jisu. Na kata ka daw, u Jisu u ïasyriem na dong sha dong bad ngi ki briew. Lada ngi ong u Jisu u ïasyriem bad ki angel, ki angel kim don jingduna ei ei. Hynrei haba ngi ong u Jisu u ïasyriem dur bad ngi ki briew, ngi sngewthuh ngi don bun jait ki jingduna, ngi don bun jait ki jingtlot, bad na ha kine ki jingtlot baroh u Jisu u lah ban wan ban pynim ïa ngi. Bad dei na kata ka daw ka ktien U Blei ka ong, u Jisu u la ïap ban pynduh ïa ka bor jong ka jingïap. Shuwa ka jingwan jong u Jisu, shuwa ka jinglong dong long snam jong u Jisu, ka jingïap ka long ka jingduh bakhraw jong ki briew. Ka jingïap ka long ka jingduhnong. Ka jingïap ka long kaba pyntieng. Ka jingïap ka long kaba pynsngewsih. Hynrei naduh ka por jong ka jingshah shitom bad ka jingïap jong u Jisu, ka jingïap ka la ïoh ïa ka dur ba thymmai, ka jingïap ka long ka por jong ka jingkmen ïa baroh kiba puson ïa ka jingïap. Namar balei? Ha u Jisu ngim pat kut ïa ka jingim jong ngi, ha u Jisu ngi sdang ïa ka jingim, ha ka jingïap ruh ngi sdang ïa ka jingim. Ïa kane kaba ngi ïohsngew mynta ha ka jingpule na ka shithi jong u, shithi sha ki Hebru. Bad namar ba u Jisu u don ïa kane ka bor, ka gospel ka wanrah ha ngi jingkyrmen. Ka gospel mynta ka sngi ka hikai ïa ngi, u Jisu u la leit sha ki thaiñ marjan, bad u Jisu u la don ha ïing jong u Petrus, bad u la ïohi ïa kiba pang. U la ïohi ïa ka kiaw kurim jong u Petrus ka thiah pang ki shoh, bad u la dumok ïa ka jingpang, namar u la don ka bor halor ki jingpang. U la don ka bor halor u ksuid. U la don ka bor halor ki jingsniew. Mynta ngi hap ban sngewthuh, u Jisu ha ka jinglong briew u sngewthuh ïa ka jingshitom jong ngi, bad ha ka jinglong U Blei u beh ïa kata ka jingpang. Ha ka jinglong U Blei u synshar ïa ka jingshitom jong ngi. Ha ka jinglong U Blei u synshar ïa u ksuid, ïa u bymman, ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingduh jingkyrmen. Lada ngi don kano kano ka jingeh ha ka jingim jong ngi, kaba ngi pyrkhat bunsien, ym don lad ka lynti ban laitluid. Lehse ngi pyrkhat ngi don ki jingeh kaba palat, ym don ki briew ba lah ban ïarap. Hynrei ngi don uwei u briew, u long U Blei bad u briew ba lah ban ïarap ïa ngi na kane ka jingshitom. Lehse don ki briew ki pyrkhat ngi sngew kut lad shisha. Ïa ka pisa ka tyngka ruh ngim don. Ngi ki tram, ngi don bun ki jingeh ha ki ïing ki sem jong ngi. Ki khun jong ngi kim ju kohnguh. Ïa ki mei ki pa ki im patar. Bad baroh ki hynmen ki para kim ïadei jingmut shuh. Ka don jingïakulmar ha ki ïing ki sem. Hynrei ha kata ka jingeh ngi dei ban sngewthuh U Jisu u long u briew bad uba lah ban wanrah jingsuk bad uba lah ban plie lad ïa ngi, plie ïa ka lynti kaba thymmai ha khmat jong ngi. Lehse ngi thiah pang ha ki hospital bad ngi pyrkhat wat ïa ki doktor ruh kim lah ban sumar. Hynrei ha kata ka por ngi dei ban kynmaw la wanrah sha U Jisu ïa kiba pang, ïa kiba pang khrew, ïa kiba pang har rukom, ïa kiba shongshuid ha U Jisu bad u la pynkhoit ïa ki. Kata ka jingsngewthuh, kata ka jingkynmaw, kata ka jingduwai kan pynseisoh ïa ka jingim jong ngi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi puson ha ka gospel mynta ka sngi, ki briew ki la wan ïa kiba pang kiba shitom sha U Jisu bad ki la ïoh jingkoit, ngi hap ban ngeit skhem, ym don ei ei bym lah ha khmat U Jisu. Lehse mynta ngi kylli, lada ym don ei ei bym lah ha khmat U Jisu, balei ngi pang kumne? Ngi la duwai bun sien, ngi la phah tyrwa mass, ngi la pynlong jingduwai novena, bad ngi la pule ïa ka ktien U Trai, hynrei balei pat ka jingpang kam phet? Lehse U Jisu u dang pasiaw ha ki shkor jong ngi, ha ka dohnud jong ngi, phi donkam ban roi ha ka jingngeit. Phi donkam ban roi sa khyndiat ha ka jingngeit. Lehse U Jisu u ong, nga pynslem khnang khnang ban jubab ïa phi, khnang ba phin dup long kum riewblei ha kaba phi ïaid lyngba kane ka jingshitom, ha kaba phi ïakynduh ïa kum kine ki jingpynshoi, phi dang pynkhlaiñ ïa ka jingngeit. Baroh ka jubab jong ngi, jong U Jisu ka long na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi. Lehse ngi kylli ha khmat U Jisu, balei kiba ïeit ba thoiñ jong ngi ki la leit noh shuwa ïa ngi? U Jisu u ong ïa ngi ban pynskhem ïa ngi ha ka jingshaniah tylli tyllan, ban ïarap ïa phi ba phin nang im shuh shuh ha ka jingshaniah bad ka jingngeit, ban ïarap ïa phi ba phin long kham shlur, ban ïarap ïa phi ba phin long kham stad, ban ïarap ïa phi ba phin long ba nang ban leh ïa ki kam ha ka jingstad jong U Blei, bad phin ym shaniah ïa kiwei, hynrei phin shaniah tang ïa U Blei. Ko hynmen ko para, ha kane ka por Mass, ha kaba ngi puson ïa kine ki kyntien kaba ai jingkyrmen ïa ngi, kaba ai jingim ïa ngi, kaba ai mynsiem ïa ngi, to ngin nang bret tylli sha U Jisu. Kumba kine kiba pang ki la bret tylli sha ki kjat jong U Jisu ban dup ïoh jingkoit jingkhiah, ma ngi ruh da ka jingduwai jong ngi, ngi aiti lut ïa lade ha U Jisu, khnang ba ngin dup ïoh bor halor baroh ki jinglong jong kane ka pyrthei, halor baroh ki jingsniew, wat halor u ksuid. Ryngkat bad U Jisu ngi don ka jingjop halor u ksuid. To ngin duwai ba U Jisu un shimti pura ïa ngi. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me namar ka jingdon jong me bad ngi. Ngi wan aiti ha me ko Jisu ïa ka jingsngewsih jong ngi, ïa ka jingsngew kynjah, ïa ka jingsngew marwei, namar ngi sngew tieng, ngi sngew khuslai, ngi sngew tlot, ngi sngew pang. Ïarap ïa ngi ko Jisu ba ngin long ki khun kiba janai kiba khuid jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Snem lai snem. Amen.